Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Gimana dah? Hah? Tuh ada bersim gitu. Hah? Tidak ada bersim. Ngut kila Mynsaw ha jingja aksiden ka balaja ha janmit jong ka arpho tarik nailar hanong po ha kani ka jingja ka wei ka Trok ka bala penher stat bah kala Tynrah na din jong ka auto rickshaw ka badan yo registration number ML10E8681 wei na giba Mynsaw de nongnya jong ka auto rickshaw bala tip kerteng kum uba pensngai marbanyang katba wei pat ude wasong na din ya giba Mynsaw la pinkit no civil hospital nong po hadien bala Tynrah ya ko auto ka Trok kala phet krat no na ka te ka jaka. Gimana dah? Hah? Tuh ada bersim gitu. Hah? Tidak ada bersim.